Kane pat ka long kawei ka khubor sha ka jaitbynriew. Ka long kaba donkam ïa ngi ba ngin sngewthuh shai haba ngi kren shaphang ka ri bad ka jaitbynriew. Ngi dei ban sngewthuh ba ngin ym lah ban pynïakhlad ïa kine ki ar tylli, ïa ka ri bad ïa ka jaitbynriew. Ngim lah ban shim khia ïa kawei bad shim sting ïa kawei pat. Lada ngi ïakren ïa ka jingroi jong ka ri, ïa ka jingkiew jong ka ri, ngi pynleit jingmut tang kumno ban kyntiew, ban pynroi ïa ka ri, bad ngi klet noh aïu ka jaitbynriew ka myntoi na kata ka roi ka par, kan buh bad kan wanrah ïa ka jingduhnong kaba khraw ïa ka jaitbynriew. Lada ngi pyrkhat bad tang kumno ban ïada ïa ka jaitbynriew, khlem da pyrkhat ruh kumno ban kyntiew ïa ka ri, kata ruh kan buh ïa ka jaitbynriew ha ka jingeh. Namar donkam ban kyntiew ïa ka ri ba kan long ka jingkyrshan ïa ka jaitbynriew. Te lada ngi sngewthuh ba ngi long ka jaitbynriew kaba rit paid, ba lada ngi sngewthuh ba kane ka long ka ri kaba kyrpang kaba U Blei u la ai ha ngi, ngi donkam ban sngewthuh shai ba kine ar tylli ki ïaid ryngkat ryngkat, kim lah ban ïaid la ka jong. Te don mynta kiba pyrshang ban pynsngewthuh da kumwei pat.